Kenhun ki Samla Khasi ki belahir Shillong Mail Kolkata ka jela West Bengal ban Ïohi de lagi jongki khmat yo Khluit yele kai football bapau nam ha ka perthai u Lionel Messi ha Salt Lake Stadium ha ka khatlai triguno pra arja arpusan kila penpau ka jingbitar persya ye ki bor Pynïaid ki bashim jingket khli ban wan yalam yo Messi syakate ka nong ba da ka baong ba kimler ai kani ka jing penpau bitar jongki ka dei namar bekim Samla Ïohi yo Khluit yele kai namar ha ka jingwan mi jong u ha Salt Lake Stadium tang khandiat minit pen ban ula syaka ha ki menteri sarkar West Bengal ki bor pahara bat kilat pathai kubor na ka Jingbym Ïohi yo Messi ki patba kila panang de ki bilar bat ki syuki na ki jaka jongok kai samadan yele kai ka bela penlong ye ki bor Pynïaid ban yalam kerki no yo Messi na ka ka stadium ki Samla Khasi ki laong ba kim wan pet ki menteri sarkar ka West Bengal Henry yo Khluit yele kai ba ki iet kata Messi ha ka bala dei ban ailat bu undan hamadan ban kawe syakinong kersan ki bawan na keleng kari India cái bà song si kumbangi themu na du na Shillong bangwan sini kamlong kumbangi wa mangi ki pajba kawe ro nga suong ye ki nong kersan ba rakhat ba kani ba rakhat cái bà don jong no ka kam chalandat ba ko kar kom le jong ki ban nga sakawi nga ban khia mar ba ai ba kini ki organize ya kan ya bakin dakmi bahaswa dapat bahaswa ya cái di ban ai kapor ka lat yu kum Khluit balak ai na du na Argentina wan sini wan long kum ta kim kini nong kersan ngi rugi suthu ba cái ka jing kwa ka jing trang jong di pajba ma kawe ngi kwa ro ba kin nong kersan ki di ban long ki ba suthu ba kat yu Khluit balak ai kan su ban le kam tu ru kam ya ha bra mar kadan cái ba kan salong tang sipor no namar bar khoi kinsa kentai lut yangi kom ki nong chong jong ka India ba cái bar khoi ki kwa ba kan long be suwa ban le cái kanu kam di ban long ba ya dang ti ban su thu kom ki rang ba cái dei ban siu le kom ki khna siu shondur siu ka kom tu kam ya ha bra kam dei da cái bar khoi ka tu dei tang ka jing ya bun brio ka jing ya lum brio ba hadu ba kum ki player napo kum player balakai World Cup banlong katu kom yahap ra namar ngiwan hang ni wan pe Messi ding wan pe yo minister mah tu lai lombat pulet bagi media tu la abon han tu ada Messi myo lat banyat khawe ti ki breu ki bro bun tang minister bun tu biyo shandur se mengi bla sir lawan ai la sir kador bon pe myo menlat myo pe man balai akak plat ki breu plat tu badan tumadan kum gawe ru ki kena ret nadu na kasinong barakhat ki lawan lut ki wan ban pe yu ki lawan ban kersan yu ndai ki myo ki yam ki ayu ban te kam long cái ka ba thot ya ka jingim jong gu khna le u rang ba ru bakwa ban pe yu bat ki khna ki bakwa ban kiu ku mau long kam don kin ka lat ka jing sngan ai Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ye ka shop plus F haka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet ye ki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka Jingbym ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya